nga benam lama kacing duai kokpa ujungi bha baneng nyanyu yame kacing bha ba kacing snei kajome bangi don hagan ka jaga hagan ka por ko menta bane sing ka teng kajome trai ke ba kren ka trai bagan mi na ka sentur kajome yarap ka trai pendak musim ku kajome dik sat baneng kajome om nak jongahi trai kuma minta rengkat king syakri kibalit no trai minta rengkat mentaru ha kating jung Jesus ni duai am si bam sikut mentap hala kita amen te ka kapor ke bamenta ngamal pa wi jing songu yo trai ba oblei jongi ya ka ba rengkat bangi habaru sitayo bat baru isnam kibalit no bat odor rengkat menemen sedap abangilong ke meeting bat odor rengkat hai kalimat ke bamenta ke bangabu benyasam bat hi ke subjek ngelapan syungrim ya ka na gospel ke jong Yohanes kalnong ke ban riu ke dekat ke baningkong ter hadu ke bakat sang tiga kwa bayi banram in pule penyarap in pule yang na gospel ke jong Yohanes kalau nong ke benriu ke dekat ke beningkong hadu ke bakat sa hadian kini ke ru Jisu laletno sesilian ke duriau Galilea kabalong ke duriau Tiberias ru bat upat ba babun ula bot yu naba kila yo i ki kamba ki ba lale ha ki bapa te u Jisu la le kiu sho lom bat hanta la shong lem bat kisenran jongu te ka nyam ka jinglat ka jingkhawa nyam jong ki jiu ka la jan haba u Jisu te la kmet la ki kmat bat ba la yo i ba pat ba ba bun u wang ha u ong ha u philip nang no ngi thit khu ba kine kinya ba ya ka ne te ula ong bat tunjuk ye u namar ula tep hi ya ka ei ba on sale Philip le tu ho aspa suka ku onam dap peki bakin yayo wat mar khia we ni sunran joku Andrew para Simon Petrus wang ha don we kena hangne ubran sant ligi pu barli barab ligi dokha ndai kita kilong ayu pedang katne te uji tu la so pensyong syanya ikibreu bat ladan shibun uplang hakta ka jaga kumta kita kibreu kala yashong syanya ha ka jingkhen kumba san hajar te uji tu la syem kita kipu baranda la langu la sami kisenran kita kisenran de haba kala syong kumjuru kita kidokha kat bakiamon anda kila kedang uang kisenran jau to yakhar yaki balwet ki basatam ban om le no ai ro namar kata kila yakhar bat kila ya pendap khat ar tukri ke balwet na kita santli ki pu batli ki basatam ha kita ki bala ya bam anda kita ki brave lagi ya kita kampa ya bojit lale kila ya om une ulon susah uta anong tulupan bansawan ka perten amar kata begitu latih bagi tawan tus em di udah kebor lakin rek nak pat shauta belum marwai ki kublai shibon habi pule kan ka benta ya kan ka jingja ngitip blatho habaru ki gospel kan ka jingja bamsai ke sanna jarmut latho shwa kumju na gospel ka jong Matius kalau bakhat sao ka dekat ka bakhat lai ter hadu apui latho ro gospel ka jong Markus kalau menriu ka dekat ka balai ko ter kumju latho ro ha gospel ka jong Lukas kendai ka dekat bashipho ter balatho ro kain dau Yohanes ha gospel Yohanes kalau menriu ka dekat ka badingkong ter hadu ka bakhat san ngalawan ong Sean po simat ke bangnya sambat pi ngakop an ra syai ke ong ye English yang the background of the gospel lan e kata syapang ke gospel ke jong Yohanes ngakop an ra ya gospel ke jong Yohanes ngitip bha bala tho ken da u Yohanes u apostol Yohanes u kun jong Zebedi
upara jong ujakob uwei no senra uba ike jong Jesus Christ kiril shampang ba wat punya shampang kini ke jingtho jiong bala tho ya kani ke jingtho ya gospel ke jong ini house nam kumbang prapusan dalai kendai pusan HK hakaya jong Christ bala tho ya kan la shu antat kiril stat ong tho ya kani habodon hakashnong Ephesus Bagi jing temu ke jong une uyonis habo tho ya kan gospel uyonis kade uyonis utho kan papan pau skiwe ba Jesus udai ukon jok belai kamen ke jong ke jing temu ke jong uyonis ke ba krau ban tho ya gospel kade pentip ikiwe ba Jesus udai ukon jok belai namal ki po ki ba mishwa kiwe kile persya pha ki ong bau belai umla bedan khon ne Jesus Christ umla belong khon jong belai habangi pule ni ka jingja ya ibai banrap ila pule yo i ka jingsa ke san hajar mut kenma kini ki san hajar mut bu phai ke jingmut perkhat jampi kini ki san hajar mut la khen keng tang ya ki reng ba hapdeng kata ka jingshong haulum ka bau jisu dang shong ban hikai hang to lum kata ka jingken ki san hajar mut ki deken tang ya ki rangba ampat ken ki kena kilung ki kentai abang i akan dengan jingjang ni i bau jisu kan bau dang hikai lo i tek briu ba kila tangan kan numut ki bla ban tangan syam jing bengi tangan nina syam jing lapak kruk ta adi banyo hi kaja kendiat lapak dio aja ka sasau di banyo kini ki bril ki babut banyo ka jingkai Jesus Christ kila tangan hau tau lum pada apring kata ka jingja ken Jesus Christ ken ulak thmi ya ki pai ba babon bat ulong hau Philip kumne uang Jesus hangno ya terkepu bat bakini kinya ba kita kentin ka bu Jisu keli yo Philip uwe na sanran yang Jisu keli hangno ni thit pu hangno ni le bani thit yo pu bakini ki pai ba kinya ba kanja ayu la da ngilong ka jingseng ba ka bahe ba kanja ayu la da long ka jingseng jong kinan san po jis pa ngot ki bereo ba kendit la da pastor jong ngilanong nyalam jong nginong ba ngit thit jing bam lang no mentah nhìn ai cái già nó vẫn cái đang in bánh bà thật quay cái chiếc lúa mà tập khảo bà cái đấy nào hai cái chú có được công của Giêsu ông yêu Philip ông cũng ném hang nô nhìn thiết bu bà kia nhà bà bạch bà hay cái chính ông cái dòng ni Philip u Philip oleh tu ho aspa suka pu onom dap iki bakin yayo wat markandiat kaning aspa suka haki por manusia kadang nong sngi chisngi suka haka por ka jong Jisu kenal ha kadang aspa suka kadang jingtre ka ba ong prabenai kadang aspa suka kadang jingtre ka ba aspa sngi pelajno ya ka sngi sabaton kadang jingtre kadang hadu ken ka ba ong hadu prabenai lain kenya ka por ba manta sang spa san po shisngi we nong trei kan kot prab nai kan long kandai po hajar kadin em ramba balang kan poi kandai po hajar deh kan poi ngala ba nong Philip wong langan trei bala prab nai ru kanam dam panyo shisik pu kenyat kini ki bai ba tingin tit ding bam na ai ke nyinyo na ai kita kapisah kata ka jing ong Philip aspa sukha ru langan tit jing bam kinam yo mar khandiar kecil pra benai langan treasure tomru ngan yo pendak begini pai bah kata ka jing ong jom Philip yau Jesus Christ hang ne pat ke ka bangi i na breng kita ngi i kan u Andrew u para jong Simon ulo ong don uwe u kena hang ne budan ki ai san telik pu empat kan telik dok ha san telik pun telik dok ha telik dok ha om dan san telik pu telik dok ha perkat
Na pring kita baro uji su wong kumno wong kumno. Kada khot ka wi hane kada khot ka basho wong. Uji su long to pon shong shenya ya ki briu. Bat la don shibun plang hakata ka jaka kumta kita ki bri kala shong shenya bat kila ken kumbasan hajangut kan ke jing ken kan ke gospel kuwe pak ong la ken tang ki rang ba kai ken kena kelong san hajangut apan shong kita ki plang bagin ai bang de jisu shim yo tak pu anda la ngu ula sam ki senran jung u para sam ban pa senran jung man ai kita baro bagi dok haru bagi dia bam kat bagi yaman bam kat bagi layamon bat habala dak banya bam ko ang jing tam mi kita pu kalau kan tukuri ya kembak tukuri kenal santelik pu atlik dok ha jisu kerku bat latam ka tukuri kita kipu kamat kamang kwa benra nak deng kene kebentah kamat kebeningkong wat juklet ya ka ka bau jisu lale ka jingiem ka jongpi hamana ka po habi pisyam ya ka jinge ha ka jingiem ka jongpi wat juklet ke ka bau trai ladap le ha ka jingiem ka jongpi ni kan ka jingja ba kumno u philip u ajubab yu jisu wong kumno wong ladakadon aspa sukaru kanam dau man sai kini ki pai ba herei philip kan u klet kan ya ka ba ka ba jisu da ben le kamba ya ka kamba ka ben kong ka de kamba ka ben kong u jisu la gospel lukas kalau ke ba pi hapring ka jinge unu philip u klet ka ka u jisu da ben le ka ba u jisu kumno u jisu sa hapring ka jing khawai urang ong ini gentien kan langadon ke belah jo ngapi sabelah pra benai kanam dah aspa sukang ngki pra benai ke cintre ke kecil o Philip ulakalet je kamba ka jong belai keringat tiap bau Andrew kenal kemjur dia kata nama dia kata uken mau dia kata urut ben ong ba don barak jing bam santelik pu lam na kum ta la de ubi hapeng jong ngilangin ong nok jing seng he hajar pun riu hang teh hamadan jing seng samla sekarang ke triang be dai mendas ni te nyim don jing bam shu pi ngi open kre ngi pen kre tang lai piliang ga san piliang gaja nang ta ngi pen kre biang ye kado kumbasan dukut ta te kini kis ketri chaman te kelai bik shisha nina Henry kamdi bu Andrew ubi u Andrew hang nei u ken mau ke ngap no ken mau shisha kama ka boleh ulale uchisu lale mak tahu ni bon ong kumne don u kena ura kan telik pu san telik pu arki doka haka jingiem ka jong ajong piro ko ki para ngai habisham lamba ka jingye wat julong kum Philip bon ong kat nero kan yo dai kan ngan le kum no kan kan e jing e ngamat ngan le kum no kan kan e kabalang ga syam kum ne nyin le kum no kan bun sing ni bu e ke jing kuslai ke jongi heri klat pat e ka ba kamba ka jong trai la le ka jing yem ka jongi bun sin ni ut ya trai bagi syam hapreng ki mau siang bagi eryong dang atemen ong beli atemen dang samla ong beli samla kena beli ong kena dang mat ke jinge beli ngamat ke jinge dang mat ru beli ngamat om dan jingsuk ke pertai kadau nya beli ngila klet ke baklet u Philip ni kamba ke botrai le ke jinge ke jongi ta kadau nginang uhud bagi nang uhud hamana si ba mana kapor kamat ke baar ayau try ke pidon. Give to God what you have. Ya try ke pidon. It will bring the blessing. Kalau lam ke cingkarku. Tamat ke baan bagi yok hang ke cingkai ke dei. Ke pidon.
Hapdeng kita ki pai ba la don uwe kuna budan kan teli ko ko teli matrai katale san teli ngalak le deh san teli ko pakalan teli dok ha aish ya start makin samlau ja sedien deh ngam temen sam pelat kanja ayu perkhat la dau ne ukna wong ba ni san teli ko dengan bu hila dengan pam hila de kedang hila de la biang ya ni ngan sam kat ni ki pai ba sam uwe pe se uwe sam uwe pe se uwe long kham nak ban man long kum no pau bisni ban nên nào cặp hai ban bu tu ban bám hila de san teli ko nên nào Henry ni ini ke jinglong jong nu kena uman syakmat wong kena ai no mai do kena ai kan telik pu san telik pu ai do ka bat ke jing ai jong nu kena kalau ke jigar khu ke babon ke jigar khu na kidap na om dang badak kashlei haduk berang tang karo tukri tukri start badai pi haka jingiem ka jingi we pe we ka jika nyo an ngi bam ta lam ma ka ne ka textual sermon lam ma ka ni ka jing ja ka uji sura ja to lum ka dai ban rap pe la fi don pin ya ka jing ai muslim khoi tang ban tem ban wa ai lu shot ra kisamla ha ba ki wa hoi pila belong duna ong no dang duna kasur ka pambiang ni dang duna ai ka pidon sang la biang ta sang la biang pidon sang ai sang pidon ar ai yo try kalau ngijir kui pai ba baro skatri charman jaga balang kilong kini kilong pa kimi ek kimirat dan ang mi ek nasni ublay kwa ek bahimla ublay kwa tam ai ka pidon Otorai, ai balo. Pila kabor kenjat, ai kenjat. Pila kabor shibun, ai shibun. Utra ungker kula ma kita. Nganang benruai, to nganruai. Pinang mendam, to pindam. Pinang men ais nei, to ais kalau pila. Pinang menduai, penklan ga jing duai jing pi. Ai ka pidon wat long arsap. Wat long arsap. Ka jing long arsap pekerdu. Ya ka balang, pekerdu ingesam, pekerdu nadang sudang. Ke jingklut jong ki ban ai lot ke ban roi ya ke balang gamat ke balai habis pulai kan ke bentang hayok sui gamat ke balai ke dai oblay omju an entingan ya ki bawat ya ke tin ke jong trai God will never forsake and keep hungry who seek God words oblay omju kerdo panentingan ya ki beri ki wat ektin ke jong trai pinam hapreng ke jinjang tu habagi wat ban bot yo jisu ban syam ya kamba ke jong chu ban mat ya kentin ke jingka jong jisu u jisu mong mat tangan situ ki wan hi ki bot hi am ki u jisu ang u ong kum nong sa ki kum nong an let pendap ya ki kata kentin ke bu jisu ubu kecing tin kecing keli yo philep kumno in le habi wat yak tin ka jong trai kan ma pin nom en tngan ko parap me pi wat yak khmat ka jong trai pi wat chi shai ka tin ka jong trai pi nom kerdu la ka long ka jingim kan jado ni kham tam ka jingim kan jam sia pi nom kerdu re le ra yang ni na gospel ka jong Yohanes kan kalong ben riu ka dekat ka ba life san hoi ka kan thup ka jing khawai ka jong trai ringa kan thu ru peng kan thup lang nama ka dika ju ka lenong hapun thup lang ru ya kan subject gospel Yohanes kal ben riu ka dekat ka ba life san kan jin ki bong kum niam tiêu chi su dai thu haki nga ngalong utak pu ka jing yem jadawan hanga unam tngan Bajat bangit hanga unum siang lano noro ki beri ki buan hajan jong turah lapi terkhong ka jing im kan jaman sim jong pi lapi mat ka jing than ka jing jong pi u blai pendap ye pi ngam ong e pi ai spa on ai hajar ai tengka ngam ong ta le blai un kerku ye pi pergi ba so ben kot no lama ka jing kren ka jong ha ka por ka ba mata
nakwa man ong katukan dia kajing iem kajongi hasla pertai kilong kum kini san hajar mut ki pai ba ki ba syong bersngap nang kajing kai kajong pra to tiap baka balang kalong kum ulum ka bau jisu syong paruhika ki pai ba mar ka balang latep ru kum kasyam ka bakirang buat kiwan ban bam phalang kiwan ban yo jing singan kiwan ban yo jing ada dei ka balang pat kabalang kadi kata kajaka ulum kain keboji sudan bangsa kita kibrio kiba sengap ketin kajong terai beli kerkul main ketin kiba kenjat kebalang perkrean kata kajong pi amen.